to video te. Ba thap tu high level ïa uto driver kamai em. Pra jait bynriew la jong, pra jait bynriew la jong phi pyni kumto em. Don bok ïeit ba ïakynduh uto driver bym nud, ki byrngem tur shu biang leh. Ïakynduh pra ba nud te phi jrong kti kumto te leh, lada phim dkut lane phim ïap shnong to ka por te leh, sa ïathong leh. Bad ki bym nud, kine ki briew kiba leh khlang to ni sa ïakynduh bad ki briew bym nud. Da ïakynduh bad ki briew ba nud em. Shisha ngan ong ïa phi. Na ka dei ka daw nga sngew ban ai burom ïa kito kiba ring video. Ka daw katno sien nga ïohi ïa kane ka jingleh riewkhlaw jong kine ki briew jong ngi kein. Khamtam kiba dei ki high level, ki seng bhalang. Na ka por sha ka por nga request ïa ki briew jong ngi kiba shah harass lane kiba shah pyndik kumto ne wat ki driver truck ngo. To buh da ka CCTV camera lane ka spy camera khnang ba kan long safety ïa phi. Ym don leh uwei ruh u briew jong ngi uba sngap ïa kata ka jingkren jong nga. Balei ka ïa bieit haduh katta katne. Mynta ka mut kane ka dei ka jingsneng ïa ki driver ruh mo. Namar ka jingleh jong kine ki pulit Meghalaya bad ka jingleh blackmail lane ka jingharass jong kine ki high level lane ki seng bhalang ne kito ki briew kiba leh ha kato ka rukom dei. Nga te phin jrong kti ne. Phin dei ha ka doh jong nga tok ne. Nga te ngam pat ïoh ban leh kylliang pat hun ra nga. Tang ba i byrngem hangne pyntieng kumne kumtai. Lada u bakla te ka mut lada phi kheiñ para doh para snam la jong te. Kren da ka ktien ki leh balei phi jrong ka kti kumto leh. Me don hok aïu leh ba men jrong kti. U pynbiang aïu, u bsa aïu, u ai bam ai dih aïu ma u. Itu i doh lap em, itu i doh lap. I ba leh high level shu palat em. Ngang na phi. Lada im pan map em. Nga peit siar bha ïa ka dur khmat jong i leh. La ïohi. Im ju dei ban leh kumto. Im ju dei hi ruh ban sngewkhla kumto. Im ju dei si, im dei si shuh, im dei hi ruh. Ba kane ka jylla jong i, ka dei kane ka jylla jong i mo, ba in leh katba i mon. Ngim dei ban ai lad kumto. Phi leh kumto em. Balei mem don khun don kti, mem don bahaïing bahasem, mem don tnga, mem don khun, mem don kur don jait. Katno sien nga pynsngewthuh ïa ki briew jong ngi, namar u riewkhlaw hi une u briew jong ngi. U pyndik u harass ïa ki briew la jong leh. Na kata ka daw nga shu ong phi kynduh ïa ki briew bym nud shu biang ïa kynduh ban. Ïa kynduh briew ba nud te leh. Ki sei shi libar ki tied bad ïak bad ïak pha ïap ei syndon leh. Shu long kynduh ïa ki briew bym nud shu biang. Kynduh briew ba nud te leh, phi leh kumto te leh, phi jrong kti jrong kjat da bakla te kren beit da ktien ngi. Ïa social media ba ito i dei i high level NPP. Sa wad detail bha mo, u dei ne um dei nga ngam tip ïa kata tang ba nga ïohi ki ong ba uto u dei u hynmen jong uto u Somor 69. U Somor 69 mo. Uto te la dei beit uta u high level lada ka dei shisha kumta em. Nga ngan ong ïa phi ki paidbah ki dei ban sngewthuh. Namar ba phi tip haduh mynta ïa u dewïong ïa ka surok ïa ka Meghalaya ïa ka lynti ka syngkien baroh khoit pynïaid da ka NPP. Na kata ka daw kine kiba don ha ka sorkar NPP, kine kiba don ha ka party VPP, ki leh meng ki leh khraw beit kumto. Ki kwah ban pynmih huri hura ban pynmih kynrung kynram. Tang ba kim tip re ba naduh ka MP election ki paidbah ki la sdang sngewthuh. Bad hadien jong ka MP election ne ha ka MDC ruh kine kim sngewthuh tang ba ki leh da ka bor. Tang ba sa peit kane by election ruh. Pyni akor, pyni akor, leh main, leh khla, leh tough. Tang ba 2028. Da wan ka VPP ha ka bor ne. Phi ki khla baroh khoit ba leh khla mynta em. Phin ngat ruh nar. To ka jingleh jong u, ïa uto u driver namar ba ki la ktha maloi mynta. Ki la ktha maloi pyni bor eh khnang ban dup tieng eh. Shaei u paidbah un tieng. Wat uto u driver u khlem tieng, u thap u pyni bor, u byrngem ruh, uto u driver um tieng ïa i re. Don bok ba kito kiba ring video ruh em. La long thik ba shet ba phone ïa u. Ha? Na kata ka daw phi ak khla, phi ak top, phi ak hero, phi ak high level. Mynta te ngin shu peit beit, ngin shu peit beit ka police department ka shim action ne kam shim action ïa u. Balei u dei u tiger of the road, u tiger of Meghalaya, u lion of Meghalaya, u lion of the road. Why did you do this? Why did you harass like this? Ha? Akhla te leh, ani thap te leh, ani byrngem ne. Ngan sa dek suloi. Put. Te ïoh ban ñion i ba dep ria te diah sngewhun ka mynsiem liah. Te da phim sing action i u em, ka sa poi ka por liah. Da ngi ïaleh em, sa peit, da la leh u barit em, da la pynki u barit. Ki thma u barit. Phi ki ba heh, ki high level phin shong ha ïing ruh phin ym neh shong re liah. Antad bha. U ju mlien ban leh mynta. Kato ka video ne. Phi tip lada ki sahara sha kine ki briew ba don ha ka bor. Lane di pulit lane uno uno ruh ngim dei ban map. Uno uno ba ïalam bakla ne uba leh bakla. Ha ka duty ba u don dei. Un ym lah ban leh kumto. Un ym lah ban leh kumto. Un ym lah ban harass ïa ki briew. Namar ngi ruh ngi siew ïa ka tax da. Phin ym lah ban leh kumto. Phin ym lah ban jrong kti kumto. Na kane ka daw leh da sngewthuh bha. Uto lada u dei u public servant um pat long fit ban long u public servant. Jingak te liah, ka rukom thap te liah la kum. Wat da u IAS officer um pat nud liah ban leh, um ba leh ma u liah. I number kali jong me, nang la tip number kali jong me. Ka mut ïu liah kata liah. Ka mut ïu kata liah. Uto mynta u lah ban buhrieh ka dur la jong ba ngi la ïohi. Shano un leit liah. Kum ki jingbyrngem ki jong u em. Kat shaba u leit em. Ngi paidbah ngi la ïohi. Da jai uto driver ne. Nyngkong lada kim arrest lane kim pyn ai punishment ïa u em. Ngi ruh ngin sa leh la ka jong kamram liah. Da antad liah. U ju mlien byrngem tu liah. Balei phi pyntieng ïa u barit baria liah. Balei u bam kamai jong phi ne liah. Balei kato ka surok ka dei ka jong pa me, jong kmie me ne liah. He? Shillong bym don hajan, don hajan lei te liah pyni kumto pyni. Ha don gun, sit suloi, pyni suloi. Pylleng suloi. Ase dei libar kali ban dei ban driver ngan dei ban ñiah kali nga tang ase dei libar nga ai ba thlup ba thlup hayap ei sendon liah. Ba don ha ka bor hane ba nga dei party NPP hane leh katba mon. Pui jabo. Nga pat ju lap ruh ba wat u heh IAS IPS u bun leh um to ni jylla Meghalaya. Laba uto u dei pulit tder ïa uto. Balei u leh kumto liah. U biang trai ban buh duty na ka bynta ban peit ïa ki paidbah um uto jait briew liah. Sngew ei, u ju sngew ei jingtymsiet jong nga tang ba kum kato ka jait akor em ban leh, u ju leh kumto para doh para snam. Kam ju bha hi ban leh kumto. Wat ïa u briew na bar um ju dei ban leh kumto. Namar ïakynduh bad u briew ba don spah ne em tynjot liah. U ju mlien ban leh kumto. To para jaitbynriew la jong lada wan pan map u mih shakhmat ïa ka jingbakla jong u pdiang ngi hap ban map. Hynrei da u pyneh u sngew heh te ka mut kat haba u leit nei. Ki nongshun ki la don lypa na ka bynta jong u. Wat ju leh kumto. Tang ba ngi ngi rit, tang ba ngi ngi duk, tang ba ngi ngi dei nongbylla. U ju shim kabu kumto liah. Kam ju bha ra. Kam bha hi ruh. Kam bha te kam bha ra ba phi leh kumto liah. Khublei shibun, khublei shi arngut ka miet u suk kmen.